ïa kane ka video la ai kyrteng Ka Jingrong Noh. Kane ka video kam mut ne thew ïa ka jingim ne jinglong jingman jongno jongno ruh, hynrei ka long ban ïalap ïa ka gospel U Khrist Jisu. Benjamin, ai ti hun. Oi, ana mei. Khun ngin shu kai lang shane. Tau mei. Shong. Peit shane khun Benjamin, bad phi ruh ai ti hun. Mynta te khun phi la sdang ban eh ban san, bad phi la sdang ruh ban kynjoh sha ka jinglong samla. Te kynmaw khun ïa ka jingsneng jong nga kum ka kmie. Da ïaid don akor ha ka ïaid ka ïeng, sharum shaneng, ha lynti ha syngkien, ha ka kyrd ka khana. Da leh don akor, don burom kum kita ki khun kiba tip briew tip Blei. Bad da kynmaw ruh ïa ka jingsneng jong nga kum ka kmie. Ho khun, bad kynmaw ruh kawei, ba phin ym klet ïa U Blei ha ka jingduwai. Namar dei ma u te khun ba pynlait ïa ngi na shibun ki jingsniew jong kane ka pyrthei. Khamtam ha kine ki sngi kiba mynta, ngi ïohi shibun ki jingsniew ki la nang roi ha kane ka pyrthei. Ngi sheptieng ngi peit ïa ka. Hynrei phi khun kynmaw ïa nga kum ka kmie. Bad kynmaw ruh ïa U Blei ha ka jingduwai ba un pynlait ïa phi na shibun kita ki jingsniew. Bad kumjuh ruh khun khamtam phi tip mo ba i pa jong ngi i la ïehnoh khunswet ïa ngi, i la leit noh na kane ka pyrthei. Te kynmaw kein ban ri ïa la ka akor ka burom. Wat ym thad khlem ïa la ka jong ka ïing ka sem ha khmat jong ki briew. Ho khun. Te khun peit mynta ka por ruh ka la miet. Bad lashai ruh khamtam ka dei ka sngi U Trai mo khun. Te ngi hap ban leit sha ka jingïaseng. Te ai ti hun, shu khun pule na ka ktien ka jong U Blei. Dei kata ngin sa ïaleit lang ha U Blei ha ka jingduwai bad ngin sa ïaleit thiah noh. Shuwa ban leit ha jingduwai, ngan pule na ki Salm kaba nyngkong, ka dkhot kaba nyngkong. Suk uta u briew bym ïaid ha ka jingsylla ki bymman, lymne u bym ïeng ha ka lynti ki nongpop, lymne u bym shong ha ka jingshong ki bar ki beiñ. To khun ïa ka jingduwai. Kumne A Trai, sa shisien pat ngi wan ban dem ban sa leh ïa u khun. Ngi ïohi ngi ki khun jong phi kine ki por. Ngi wan ban pat ba ïa ka kyrteng ka jong phi. Trai Jisu, kynmaw ïa ka ïing ka sem ka jong ngi. Pdeng ka jinglong ngi, pdeng ka khlem ker ngi na ka jong ka kti ka jong ngi. Kynmaw ïa ki khun jong nga naduh Benjamin bad ka Aithiu. Long ki khun kiba tip briew kiba tip Blei. Khamtam kiban kynmaw ïa la ka jong ka akor ka burom. Sngew ko Trai ka jingkyrkhu ka jong ki khun ka jong ngi. Naba ha ka kyrteng U Jisu ngi duwai mynta bad ha la katta. Amen. Ïa khun ka por ruh ka la miet, ïa khun leit thiah noh. Ïa. Ngan mynta ki rang slap shai step. Ani. Ani ka por ruh ka la sngi, nga dei ka por ban leit jingïaseng noh. Ai ti hun. Oi mei. Benjamin, la dep dep khun. Ale noh, nga leit jingïaseng noh. Oi mei, la dep. Ïa noh, phi la dep. Ïa noh. Ïa noh khun. Ïa. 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 Katba u Benjamin u dang wan na jingïaseng, u la ïakynduh ïa ki paralok. Leit ma mut, leit ne baroh arngut. Leit ka sha ïing paralok me. Me pat wan na ei leit? Wan jingïaseng me. Ka lei me te ma. Me tip nga thait ba ban leit jingïaseng. Tangba ine me pynbor palat ïa nga ban leit jingïaseng. Tangba nga wan jingïaseng me tip. Nga ïoh nong me nga. Nga wan jingïaseng. Ïoh nong sli. Hooid me nga ïoh nong. Ei lei kata jingïoh nong jong me. Me tip nga wan jingïaseng. Mynne te me ki thei samla. Hei poi mynne ki bun ma me. Ba ma briew haduh katta katta. Kata tu me ki. Kata me. Jingïaseng te me, ïoh beit samla ne. Kata sli. Hooid me. Long ne am li ban ïa. Leit dang na ban ïa kit. Hooid me ka biang nga sa phone nga ïa me me. Ïa me baroh, ïa me sia baroh arngut nga sa phone nga sa pyntip me. Kane ka sngi U Blei ban wan. Nga sa leit lang me. Me sia ruh me ne ïoh samla lang me nangtu na ïing mane. Samla ba bha briew me. Biang ma me kata. Hooid me to. Hooid me kata. Hi me sa kynduh. Aunty Un. Oi mei. Wan shane khun. Hi khun leit pynkhreh ja noh, sa khot ot i Bah Bah ngin wan ja noh mo. To mei. Da wan lah khun. Bah Bah ba dei shi. Ba da pynkhreh ja mo. Hep. Mei. To ngin ïa duwai. Kumne A Trai, ïa sa shisien pat ngi wan ban don ha ki sla ki bakhuid ki jong me ha kane ka por mynta. Me ïa Trai ïa ngi ki khun ki jong me ha kane ka por mynta, shuwa ban pynlong jong ki kti ki jong ngi, kine ki jingbam ha kane ka khyllipmat. To isynei ban khuid pynkyntang ïa ki ba kin long shaba bit ban tei dkhot jong ngi, khamtam ngi lah shaba ban shakri ïa ka kyrteng ki jong me. Shim ko Kynrad ïa ki por ba dang sah baroh shi ïa ki jong me, ha kyrteng U Jisu ngi duwai mynta bad la katta ruh. Amen. Phi sngew kumno, Aunty Un, to jingmut jingseng mynne? Sngap mo. Sngap mo. Shu khana to pastor ngi da sngew shu khia bha mo. Phi pat dei Benjamin? Ha, ken mei. Sngewtynnat bha shi tu ne tu pastor. To bang bha shi tu khana. Bang bang pun. Ïa, ka dang phi phi. Amen. Phi ruh la ka dang pun. Ha, la ka dang. Shim pun da leit pun ni. Ïa. Sora um pat ni shane pun. Sngewtynnat hi mo ba leit jingïaseng mynne. Kham ïoh shibun ki jinghikai ba leit sha jingïaseng te mo. Bad kaba shu shong ha ïing te leh noh ei hi. Baroh shi sngi mo, pynlut ka por. Ngim ïoh kit kano kano jingmyntoi. Jingsneng jingkraw kham ïoh. Ai ai khun, ai ba ba dei. Shim tu. Mei. Hoi, hoi. Nga mut ban ong kumne phi ba nga la dep ban pyndep ka jingpule nangne na shnong. Te nga hap donkam shuh shuh ban nang pyntbit ïa lade. Ha ka jingnang jingstad nga hap ban leit pule noh shabar phi. Nang ba nga nang kham stad shuh shuh ïa lade. Nang ïoh ka jingmyntoi kaba kham bun. Ka dei khun kata. Ban wad ka jingnang jingstad te uwei pa uwei u wad ïa ka mo. Bad u da kwah hi ruh kein ban nang ban stad. Nga ruh dang sngewtynnat eh kein khun. Ba phi la pyndep ïa ka jingpule nangne na shnong te donkam hi ban wad kham shajrong. Bad kein ïa kajuh kaba mynta ngi hap ïa beh hi mo ïa ka jingnang jingstad. Hynrei khyndiat te khun sngewsih ban ong mo. Phi ïohi khun ngi te ngi long tang ki briew kiba duk mo, briew kiba rangli. Hynrei wat khuslai khun ïa kita kiei kiei baroh. Nga sa tip ïa ma nga ka kmie ngan pynbit pynbiang ïa kaei ka jingdonkam ka jong phi ngan pynbiang khun. Sa leh ïa kata ka jingdonkam jong phi, sa leh ïa kata ka jingpule. Bad khamtam phi ïohi para jong phi ruh i don ryngkat bad nga, in ïarap ma i ruh ïa nga ba ngin pynbiang lang ïa kata ka jingdonkam jong phi. Te khun lano pat de phin leit sha kata ka jingpule? Nga hap ban leit noh ha kine ki taïew ki ban wan phi mei. Khnang ba ngan lah ban dep kham kloi ha ka jingpule ka jong nga. To khun sa leit tang ba da kynmaw ïa pynleit tip briew tip Blei mo khun, haba phi leit sha kata ka jingpule ruh mo khun. Da kynmaw ïa nga kum ka kmie kat khamtam ïa U Blei ruh. Te ka por ruh imat ka la da miet hi mynta shim ai ti hun rung kito. Ngi ruh ngin ïa leit thiah noh se ba la. Ïa khun ïa leit thiah ïa ai ti hun ïa leit noh kito. Ha ka sngi kaba bud u Benjamin u la leit shangkai bad la ki paralok. Ani ta sngi te nga kwah ban leit shen phi. Shu ngan phone noh ïa utu u Bah Rit bad ïa utu u Kit khnang ba ngi ïoh ban leit shang lang. Shaei te u don, hap ban da call ïa u. Shaei lei madam? Nga don ha ïing me, nga kwah ban ïa leit shangkai bad me me bad u Kit mynta sngi. Nga lait em? Ka biang me ta. Shatu sha jaka shatu ba ngi shait leit me. Ngin sa ïa leit lang shatu sha ju. Hooid to. Dang leit me me nga la mih na ïing. Sa ap me beit, sa ap beit me hangtu jaka lei. Nga la poi me shaphang. To me ta lei. Nga lei tip kata u Benjamin ruh. Ani me lai ap slem me. Lai ap slem me Kit, kumno lei me? Slem sli. Ani mynta sngi te me, peit mong ka bneng ruh. Ka bai tnat te me ban wan shangkai mo ni. Mynta sngi te me, peit ka jingtnat jong ka suiñ bneng. Katno me jingsngewtynnat mynta sngi. Dei ne em ni? Dei me, ne ka la. Hooid me. Ka long pyngngad me ngi ki briew. Donkam me kane ka jingshang pyngngad kumne, sha lum sha wah. Namar ba kan ngin kham proh shuh shuh me ka jingmut jingpyrkhat. Dei me. Hooid me. Khamtam nga lei, nga hap ban tang katto katne sngi nga hap ban leit noh sha ka jingpule te me. Ta sli. Hooid me. Ta kata ong nga sa wan khnang bad me, nga sa phone ïa me, nga ong ba ngin ïa wan shangkai noh mynta sngi. Sha lei mynta pule. Shabar me, namar ba mynne na shnong ka la dep te me jingpule, nga hap ban leit pynkdit noh sa shabar. Ta kata ong nga sa kwah ban wan shangkai bad me sha paralok kumne. Namar la dei ka sien kaba khatduh te me ba ngin kynduh bad me sha. Ta kata ong nga kwah mynta sngi ban wan shangkai lang bad me sha. Tynbok me ta mynne, ha mli. Tai me, ka jing hap leh bai ba nga la leit pule shabar te. Katno snem ni da? Ka jingpule te kumno kumno ar snem ei me hap sah shiteng. Te ïa me sha ruh ngam kynduh shuh. Me nga la kynjah me nga dang leit shiteng. Nga me ngi ruh la kynjah. Dei me kata namar kum shi paralok me ba ïeit kumne. Lada ngi ïa don jngai wei wei te katno me ka jingkynjah mo ni. Ai me. Dei ngam ni kit. Ai me. Te kumta me nga ruh ïa me sha. Te ïa noh me ïa. Ngin leit shangkai noh ïa. Shu shong kumno me ne ju ïa. Leit shangkai noh ïa. U Benjamin u la pynbiang ïa ki jingdonkam baroh. Ba bun nga hap ban thep shai sngi namar nga hap ban mih noh ka ïing ban leit pynlong jingpule. Bah, dep thep bun em ki jam. Jam phi ka dang sah tu kawei, pynkhlieh lang phi pynthep tu. Bah. Ani nga la thait thep ki jan ruh ni jingbun kam ki mei. Te khun, la dep thep lut ki tum ki tam, kito ki jingdonkam jong phi ban leit sha ka jingpule. Hooid mei, nga la dep thep, nga la thep lang hi hep ruh mo hep. La dep em? La dep, la dep. Khun, peit shane nga don ong tang kane kawei. Ba phi leit sha jngai na la ka jong ka kmie, na la ka jong ka ïing ka sem. Da kynmaw ban leh don akor don burom, da ïaid tip briew tip Blei. Da kynmaw ruh khamtam ïa U Blei ha ka jingduwai. Haba phi leit khamtam sha ri nongwei, kaei kaban jia ïa phi, ngim lah ban tip khun. Ngim lah ban ïohi ïa phi khun, hynrei tang kawei ba U Trai u ïohi ïa phi. La phi leh kumno kumno ruh, nga kum ka kmie ngam tip. Hynrei U Blei u ïohi ïa phi. Te na kata ka daw, da kynmaw ka jingsneng jong nga. Da kynmaw ïa ka ktien ka jong U Blei, da kynmaw ban leh don akor don burom. Ba phin ïoh ban pyndep kein khun ïa kata ka jingpule jong phi. Ba phin da la wan phai nangta, ngan wanrah ïa u soh ba thiang. Bad khamtam nga kum ka kmie ruh ngan dap ka mynsiem ka jingkmen kein khun, ynda phi la wan phai nangta. Bad ju klet mo khun ïa ka jingsneng jong nga kum ka kmie. Da kynmaw ba nga don ryngkat bad phi, la phi leit hangno hangno ruh, ngan ïa kyrshan ïa phi ha ka jingduwai khun. Bad wat klet khamtam ïa U Blei ïa ka jingim ka jong phi. Te khun, mynta ka por ruh ka la miet. Te hashwa ba phin leit sha ka jingpule jong phi, khamtam sha jngai, ngim lah ban tip ka jaka kaba kumno shata pyrthei sngi ba phi leit. Te hynrei ngi shu shaniah ba U Blei un ïalam ïa phi khun. Te hashwa ba ngin ïa thiah noh ruh, nga kwah ba ngin pule khyndiat na ka ktien ka jong U Blei bad ngin sa ïaleit lang ha U Blei ha ka jingduwai. To sngap ka ktien jong U Trai ka ong kumne. Ka jingsheptieng U Trai ka long ka jingsdang ka jingtip. Hynrei kiba bieit kin ïabeiñ ïa ka jingstad bad ka jinghikai. Ko khun, to sngap ïa ka jinghikai u kpa jong me. Bad wat lyndet ïa ka hukum ka kmie jong me. naba kin long ka pansngiat ka burom ïa ka khlieh jong me, bad ki kynjri baroh sawdong ka ryndang jong me. Kine ki long ki kyntien kiba pynkynmaw ïa ngi ba ngi dei ban sheptieng nyngkong ïa U Trai, bad haba ngi sheptieng ïa U Trai, ngin ïoh kane ka burom ha ka jingim ka jong ngi. Te ha kane ka por mynta ngin ïa leit lang ha U Blei ha ka jingduwai, ngin kynmaw ba U Blei un ryngkat bad phi khun ha ka lynti ïaid ka jong phi, ba phin poi suk sha kata ka jingpule, bad un ïada ruh ïa phi na ka jingsniew kiba bun. To ngin ïa leit lang ha U Blei ha ka jingduwai. Kumne A Trai, phi ïa sa shisien pat ngi wan ban dem ha ka jaka kiba khuid ka jong ngi ha kane ka por mynta. Trai, ngi ïohi ïa nga kum ka shakri kaba rit ka jong me. Nga wan kum ka nongbha ban dem ha ka jaka kiba khuid ka jong me, ban duwai namar u khun jong nga u Benjamin, uba sa mih ko nongbha na la ka jong ka ïing ka sem, ban leit wad ko nongbha ïa ka jingngeit, jingngeit jingstad sha ka pyrthei sngi kaba ngi la ïoh jong ka jong ka. Hynrei ïalam ïa u ha ka jingim ka jong u, ba un hap noh kane ka nongbha ha ka jingpynshoi kiba bun jong kane ka pyrthei. Hynrei ïalam ïa u, ko Trai, da la ka jong ka kti kaba don bor tam ka jong me, ba un ym ngap kane ka nongbha ha ka jingpynshoi kiba bun jong kane ka pyrthei. Sngew namar kata ka nongbha ïa ka jingkhot kyrpad ka nongpop ka jong me ha kane ka por mynta. Ha ka kyrteng Jisu ngi duwai kumta bad ha la kata ruh. Amen. Te khun, ka por ruh ka la miet, sa phin hap ban leit shai shai mih dang step mo. Nga lei nga hap ban mih dang step, ngan hap ban thiah kloi phi mei. Ïa, noh phi leit thiah noh. Ïa, leit thiah noh, ïa. Dang step u Benjamin u la dep khreh. Nangne ka por ka sngi, la ki jan la dep thep ruh trai. Jingdonkam baroh. Nangne ruh la dep thep. Tu ki kot ki sla ruh la dep thep. La biang lut hi phi trai. La dep thep lut khun ki jingdonkam baroh. Hooid, mei nga la dep thep. Ki jan ki nep la thep. Hooid, mei nga la dep thep. Ki kot ki sla phi la check ki la biang. Hooid, mei nga la dep thep. To, la biang ka por ruh la sngi. La dei sa ka por ba phin leit noh mo. Ïa sa ka por shu shu. Khun, tang kawei keiñ nga kwah ban ong ïa phi, lada phi leit na ka jingpule, ba jngai na la i jong i mei mo. Nga te ngam tip khun phi leit kumno shata. Hynrei kynmaw ka jingsneng ka kum ka kmie. Bad kynmaw ruh ïa U Blei ha ka jingduwai, ba phin ym klet keiñ ïa u, ba un pyllait ïa phi na shibun ki jingsniew. Kumba nga la ju hikai ïa phi na ka por ba phi la don ha ïing, ba phin im sngi ban duwai, bad phin im sngi ruh ban long ba tip briew ba tip Blei. Te da leh kumta keiñ khun sngew, haba phi don sha ri nongwei ruh, jngai na la nga kum ka kmie bad kum i hep kumjuh. Te hynrei wat ym klet keiñ ïa ngi. Da por ruh keiñ teng teng mo, haba phi don shata. Te ngi ruh kham sngew shngaiñ keiñ da i, te ngi sngew kynjah mo. Khun, te sa da met suk ta khun. To kata mei. Mo, dang shong suk. Ta khun, sa da met suk khun. Te ma da leh tip sngi. To mei, to hep mo, sa dang shong suk. Sa da met suk mo baba. To mei, to hep. Kita. Mo. Sa da met suk mo khun. To mei. Kita aja. Ni sa kynjah phi aja khun, khun ban shu ban jane mo. Aja mei, ban shu baba. Tip leh ban jane mo. Sa. Te ma to ngeit ba U Blei un ryngkat lem bad ngi mo. Hadien ar snem tam u Benjamin u la wan phai sha la ïing. Mei, kumno mei i baba ruh kata i pyrwan? Te phin phi khun kata ruh kumno te i slem. Trai ba shah block kali i trai. Ni sa kham slem. To i sa wan. Ki khun. Ta i baba trai. Hadi trai mei. Balei baba kumne? Mei. Shu biang shu. Balei, balei kumne? Balei, balei ba jai phi? Balei kumne? Benjamin, Benjamin. Balei kumne? Balei baba? Benjamin. Shong, shong ne, shong ne. Shong to, shong to. Babu ai phi. Benjamin. Balei khun kane kane? Balei khun? Baba, balei khun? Snap shot ka jingsneng jong nga kum ka kmie. Ai ti, ai ti khun. Ïa lam ïa. Ïa baba lei noh sha. Ïa nang jeng shu. Oh, ba sot sot ïa bad kane ïa dei. Khun jong nga u la rop ha ka jingbuaid kiad. La rop ha ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei. Um pynshah shuh ïa ka jingsneng jong nga kum ka kmie ruh. Um kynmaw shuh ïa u nongthaw. Mei, balei mei i baba i long kumto? Te phi ai ki han. Imat da u la hok ha ka jingbam, ha ka jingdih buaid. Ah, ka songsot ïa nga kum kane. Kum shym la pynïaid shuh ïa ka jingsneng jong nga kum kane. U la khlad ïa la u jong u. Nga la mut ba haba u leit sha ka jingpule, nga la mut ba un im ka jingim kaba tip briew tip Blei. Un wanrah ka burom ka akor ïa la ka jong ka ïing ka sem. Hynrei pynban u thap. U pynlong pynban ka jinglehrain ïa la ka jong ka ïing ka jong ka pyrthei. Ah, ka bra ïa. To mei, wat ïam. Mei. Wat ïam mei. Ngi bun ha jingwei. Nai baba. Oi khun oi. Ïa khun ngi leit la hok bun ka jingduwai. Namar dei tang ma u hi ba lah ban pynkylla ïa ki dohnud ba satar jong u. Oi mei. Ïa khun ïa. Ïa ni khun ngi leit la hok bun ka jingduwai ba U Blei un pynkylla ïa i baba jong phi. Ba un im pat ka jingim ba tip briew tip Blei. Oi mei. Ïa khun. Kumne A Trai, ïa sa shisien. Trai, U Blei u jong nga, ïa Trai, ïa Blei. Ïa Trai, ïa khun jong nga. I baba i jong nga, ba la Trai. Hapdeng ka jingdih buaid kumne ko Trai. Ba la ngop noh sien ka sla jong ka pyrthei. Ki kam awria. Sa shisien ko Trai. Ïarap kein ko Trai. To kta ong me ko Trai. Pynïoh kein ko Trai, pynkylla noh ka bamut kein ko Trai. Nga shaniah bad nga aiti ha khmat ka jong me ko Trai. Te la me ko Trai. Ban ko Trai, Jisu. Ha ka sngi kaba bud, u Benjamin u la leit kai bad la ki paralok sha party. Party यूं ही चलेगी। Agnes, la ap sha. Ah, shong, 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 shong. Shong, shong. Ne, khot barit. Ne, ong lukit. Khot lukit. Agnes, na, iklan ya. Ah, ne, ong barit. Ne, lukit. Te, ka plan ngi leh. Haba ngi don ne hapoh party, ngin ïa enjoy beit mo. Enjoy beit. Enjoy it, mo. Cheers. ba don ma. Ba don mana phi ba te bang. Ei, ki sngi ngi nang re ne kumta i le. Tip. Tip se. Ki sia le. Oi, ke ni, ke ni. Ei, me ting me. Tai ni. Ting yo me ki. Ting me tai. Ya, pok pe taban na bur. Ni kan san na. Tai tai me. Tai mut kita ye. Ya, me, ya, sha, no, ya. Asu, bang, mo, motor si. Mo. Asu, bang, asu. Ya, me, ya, sha, ya. Ya, ya, ya. Ya, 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 ya. Ni. Shah, bang, shah, shah, shah. Shah, bang, shah, shah, bang, shah. Mati, mati. Shah, bang. Shah, bang, shah, bang, shah. Shah, shah. Meeting badan mga. Meeting. Siap, siap. Siap, siap. Siap, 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 siap. Siap, siap. Siap, siap, siap. Siap, siap, siap. Siap, siap. Siap, siap. Benjamin. Oi. Pise, oi. Oi, oi, oi. Jom, jom, jom. Oi, jom, jom. Mamon, mamon. Em, em. Mamon, mamon. Em, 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 em. Mano, ai Jihen? Ah, Baba, mei. Balei, balei kumne te phi, Baba? Ale, ale, rung, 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 rung. Balei, balei kumne, balei, balei Benjamin, balei. Balei kumne. Shong, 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 shong. Balei, balei, Bah, kumne, balei, balei, balei Benjamin. Me shah leh kumno kumne. Balei, eh, balei jai me. Benjamin, balei, balei khun, balei kumne. Balei, Bah. Balei, Baba. Balei, sir. Ba sa shu ani. Benjamin, balei kane kane. Shibun eh ba mo, na ka jingsbun jong phi, phi ong ïarap ban buh ïa une shi ïa. Shibun eh phi mo. Ati hun, ki khun eh shibun. Ba ka jan sala ba ngan pynïaid eh, ngan snap. Ba sa shu. Lei, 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 lei. Dei ba phi la tam sneng ïa ka jingsneng jong nga kmie te khun. Phim kohnguh shuh ïa ka jingsneng jong nga kum ka kmie ruh. Nga la ong wat ju dih, u ai wat ju. En eh ka kam snier. Phim hap pynman ka jingdih jingbuaid te kumne ka na shah shoh ki briew. Phim ju pynshah shuh te khun ïa ka jingsneng jong nga kum ka kmie. An la shah shoh bha ne ba imat. Kloi kloi ai Jihen, kloi khun. Pynrah. To pynthiah pynthiah bha ba. Pynthiah bha ba. Pynthiah bha mo ba. Shim me kata. Pynthiah tu ba. Ai ni ai Jihen. Ai ni. Ai ni. Phi ai Jihen. Ngin ïa leit buh shapoh hospital ïa u ma. Ani la i shitom jur phi la shah shoh lut. Peit nangne ne la mong lut te. Ani. Ngin ïa leit buh noh ïa u sha hospital ma. Khublei shibun eh bah tang mo. Ka jingbha jong phi ba phi la wan buh ïa u sha ïing. Khublei shibun eh mo. Khublei shibun eh mo bah mo. Khublei shibun eh mo. Ka sdang ïa leit suk phi bah mo. Khublei shibun eh bah. Ïa, ïa. Ngin ïa leit khreh khreh noh aiti hun, khie leit shim ki pla, ngin ïa leit buh noh ïa u shapoh hospital. Khie khie aiti hun. Rah noh kane khun shim buh noh to shi. To shi. Khun, dei ba phin pynshah ïa ka jingsneng jong nga kum ka kmie te. Bun sien nga la sneng la hikai ïa phi ba phin im tip briew tip Blei. Ba phin kynmaw ïa ka jingsneng jong nga kum ka kmie bad kumjuh ruh U Blei. Hynrei phi pynlah, phi sait lah kumne ki khun. Jan la phi la kohnguh ïa nga kum ka kmie phin ym long ka khun kumne. Ha, ani. Jingsngewsih. La pynjynjar ruh ïa nga kum ka kmie te khun ruh katne. Ha ka sngi kaba bud, u Benjamin u la leit shangkai bad ma ki paralok. Phi mut leit shaei khun kumne? Nga mut leit shangkai bad ki paralok hi mei. Oh, tang ba da leit shano shano ruh. Da leit don akor don burom, da im ka jingim tip briew tip Blei wat ju. Am kata to ka kam sngewbha. To mei. To. Te nga ngan leit pyndep sha kito ki kam ba dang bun, sdang leit. To mei. Oh, to, to. Ngi leit shaei ba mynta ka sngi? Ngi leit shangkai ngi ïa bad paralok. Ïa wat ei kumto? Ma bad phi phi ba. Te sdang leit ma ba. Oh, to hep to. Ni, ngi leit shang. Ani mynta sngi te la kwah ban leit shang phi. Haduh ba nga jem tu ka jingshitom ba sha shoh tu poh party nga kwah phi ban leit shang bad jong i Chris, paralok jong i shuh ban phone i. Shaei te phi don. Ban khot lang i ban leit shang lang mynta sngi. Shaei phi don Chris? Phi lah ïa mynta sngi ngin ïa leit shang. Oh, ka biang phi. Te ngin sa ïa wan, ngin sa khot lang ïa jong u Kit. Lem bad ïa u Bah Rit, ngin sa wan te, ma phi ruh sa khot lang ïa ki paralok jong phi kan. Ngin sa ïa leit kai lang mo mynta sngi. Ka jaka te ngin ïa leit hangtu hajuh hi ba man ka por ba ngi shait leit. Ka biang em? Hooid to, hooid to. Ngin dang ap ngi hangtu ka jaka mo, sa dang wan ma phi bad tu i paralok jong phi. To kata, hooid to. Ïa, ïa, Mercy, ngin ïa leit kata, ngin ïa leit kham stet namar kata ki la ïa ap ki jong u Benjamin. Ïa jong i Grace bad tu i paralok jong i kata pat wan ni. Sner. Chana poi na trai mo. Oh, Benjamin, sa ïa poi slem. Sa ïa poi slem. Sa ïa poi da. Lai ap ai pang ki. Okay, tama, okay. Kumna. Kit. Ani shangkai ne ngin ïa. Shangkai ne sa ne. Ïa. Katba ki dang ïa ïaid kai, ki la ïohsngew ïa ka jingïalap. Sngap, kaei kata? Hei, haba nga sngew ei. Ni nga sngew kumba u ïalap te. Dei phi. Mo. To ka la ka mut. Naba ka hima ki bneng ka la jan. Ka jingkhot ha kane ka por ka long ban rong noh ïa kita kiba ngeit, kiba kohnguh ïa U Blei uba long nongpynim, uba ïeit bad uba khraw, uba thaw ïa kane ka pyrthei. Kloi, kloi, wan noh kloi. Kino kino kiba sngew ïa ka jingkhot, to wan noh kloi, ka la ka mut ba kan jia ka por bad ka sngi ba yn rong noh ïa kita kiba ngeit. Bad ïa kita kiba ngeit yn ïehnoh noh. Mercy. Ïa ngin ïa leit kylla la kaba mut. Hooid, kine ka jingkren jong ngi ba sngew ba sudam sudam la sngew beit kumba u kren ïa shaphang jong ngi. Hooid, keiñ. Nga ruh nga sngew kumta kein, nga sngew kumba u kren ïa ka jingim ka jong ngi te. Ngi nga ruh dang ngi khlem leit em ban aiti kit kaei kein kaban jia ïa ngi namar ngi lei ngi im ha ki kynkai kiba ngi shu shang lut kumne bad ngi khlem da pynsngewbha ruh ïa i mei i pa bad kiba ha ïing ha sem ki te ngi sait lah ïa ki. Hooid kein ka dei kata. Mo. Ïa, kit. Ïa, Bah Rit. Benjamin, ïa. Em phi, nga te ngam treh. Ei kata ka jingïalap. Nga te ngam kwah phi. Ka dang bun bha ka por ïa nga ba ngan sa leit kylla bamut ruh. Phi, ka por ka rta jong nga kumne. Ngan sa leit kylla ruh phi, ka por ka dang bun. Ki, ïa leit ma phi, sia. Nga te ngam treh phi. Ki. Wan, wan kita kiba sngew ka jingkhot ka jong U Trai. Wan ha kane ka por ngin ïoh ban ïarap lem na ka bynta jong phi. Ngin ïa duwai na ka bynta jong phi ba U Trai un map noh ïa ki pop jong phi. Ïa kaba phi la leh, phi la pynsngewsih ïa ka mon ka jong U Blei. Wan, wan, wan noh shane shakhmat, wan kloi, wan pyneh ïa ki mynsiem jong phi. Wan, wan, ka jingkhot ha kane ka por ka long ïa phi kiba ïohsngew ka jingkhot ka jong U Trai. Kylla noh kaba mut ha kane ka por. Wan shane shakhmat, ngin ïoh ban duwai lem na ka bynta jong phi. Wan, wan. Wan, wan. Kiba kloi ban kylla kaba mut. Trai un map ïa ki pop jong phi. Oh, ki jong phi. Kloi ïa kaban kylla kaba mut. Namar ki pop kiba ngi leh, ngi leh baroh. Blei un map. Map kane ka por kaba mynta. Sngew ïa ka khubor jong ka jingïalap, ïa ka ktien ka jong U Blei. Blei un map ïa kita. Kylla noh. Trai ban daw wan ba me la shah ïa ka dor. Ka jingkmen kaba khraw ïa ka kmie bad ka para u Benjamin. Ïa wan ngin ïa pynlong jingduwai namar ngin tip ha kano ka sngi ba U Trai un wan pynshah noh ïa ka jingim ka jong ngi. Te ngin long ki briew kiba la pynkhreh la ha kano kano ka por ruh. Te ïa ko ngin ïa leit lang ha U Blei ïa ka jingduwai. Amen. Kumne Trai, ïa sa shisien ïa ka sa ïa ka Kumne ka ïing ruh ym don ba khang te pli beit kumne. Shano i mei hep ka ïing ruh khlem ïa khang tip. Mei hep shano phi ïa don? Ani ka jingsngewtynnat kata ka wan shangkai mynta sngi te ani jing enjoy. Mei hep shano phi ïa don? Wah, i mei hep shano kumta ïa don? Shano ym don briew seh mo. Shano jong i mei jong i hep kumne? Wah, hangne ruh ym don briew. Mei hep shano phi ïa don? Shano jong i mei jong i hep ki ïa don? Ne ruh ym don briew. Shano tip ki ïa leit? Ani jong i mei jong i hep. Shano tip kumne i mat kim ïa don kein ha ïing. Shano tip jong i mei jong i hep. I mat de ka la dei katu kaba ki ong ki briew mo i mat. Ba bun mynta ki briew ki jah la ka jah na ïing. Ki ong hangne ka dei ka jingwan rong noh jong kita ki angel sha kata ka hima jong ki bneng. Ne ïoh jia thik kumta ruh i mat ïa i mei bad i hep. I mat de ba ki angel ki la wan rong noh ïa ki sha kata ka hima jong ki bneng. Ani tip i mat la dei thik kumta hi i mat. Wah. Ka jaiñ ka jong i hep, ka jaiñ ka jong i mei kaba ki phong mynne mynstep hi. Shuwa ba ngan leit kai nga ïohi ba ki phong na kine ki jaiñ hi. Ani ka slipar ka jong i mei, ka slipar ka jong i hep. Kane ka dei shisha ka jong i mei ka jong i hep kaba ki phong mynne mynstep shuwa ba ngan leit kai. Kaei kein kane? Ani ngam nang shuh ban ong. Ka la dei shisha thik i mat ka jingrong noh. Kaei kein kane ka wan jia ïa nga? Ka jingim jong nga ka long shisha ka jingim kaba kordit ha ka jingim jong nga shi lynter. I mat i mei bad i hep la shah rong noh da ki angel sha ka hima jong ki bneng. Hynrei nga pat nga long shisha u briew uba im bad kane ka pyrthei, uba ngop bad ka jingsngewbha jong kane ka pyrthei ha ka dih ka bam, ha ka jinglehkai sngewbha ha ka jingim jong nga. Mynta ka jingim jong nga la dap shisha da ka jingsngewsih kaba khraw. Lada nga la ïoh shisha ban leit ryngkat bad i mei bad i hep, kan long ka jingkmen kaba khraw ïa nga. Hynrei nga pat nga ïai lehkai bad U Blei. Nga im ka jingim kaba miat. Ah, kordit ïa nga ba nga ngop ha ka jingdih pynbuaid bad ki jingpynlut bor bad ki kam kai jong ka pyrthei. Haba nga ïohsngew ïa ka jingïalap ban kylla kaba mut, hynrei nga kyntait ïa ka. Nga kwah ban im bad ki jingthala. Ah, kordit ïa nga mynta. Lada nga kylla kaba mut, nga la ïoh ban leit ryngkat bad i mei i hep sha ka hima ki bneng kaba ai ka jingim kaba bymjukut. Kordit, kordit, kordit ïa nga u briew ba im bad ki jingsngewbha pyrthei. Ngam shym la sngap ïa i mei, ïa i jingsneng jingkhraw jong i. I mei i ïalam ïa nga ha ka lynti kaba bha ba ngan ïoh ïa ka jingim bymjukut lyngba U Jisu Khrist. Hynrei nga pat nga ïaleh pyrshah ïa i. Nga kyntait ïa ka jingpynim kaba bymjukut. Nga jied pynban ïa ki jingsniew kiba ai ka jingim kaba kordit shi lynter. Kylla ka bamut bad ïehnoh noh ïa ki kam thala baroh bad im ka jingim kaba thymmai, khnang ba phin ïoh ïa ka jingim kaba bymjukut. Namar ngim tip lano U Blei un wan ban rong noh ïa ngi iwei pa iwei.